Kahanyau Trip Youth Council West Kasil District hapo kajingalam usamla Bakershan Khasentiu Office Secretary ringkat ke HYC Nongstern Circle hapo kajingalam usamla Oliver Twist Marngar Organizing Secretary ha kajingadon lang kinoilam bat kid khot ke HYC Porso Amat Unit kilalej ban ajing rap ya kilanot plu yeng ha kachnong maurok Porso Asat kata ya kalong yeng jong ikong Bibi Silda lengkhoi bat iba pulbak walang kibalangat hakani ke jingjia lanot haka khat artrik ukla lengkot ahaja ar hakani ke sngi layadon lang u soda shnong ba f nong sit but u secretary shnong ba pandroi lang nong sit but kiri orang ba jongga shnong la sam ye jing ai seulem kibalong kum ki marbam ki tiashen ki blanket bat ru ya ka song pisa hakani ke jingjia bas ngosi khamtam menta ba ka de ka portlang nakalyang ka seng ke kentu jur ya ki weipan ki ken hon ba pher ban phai khmat lem shakani ka long yeng ka bal sheme ka ni ka lanon bat ka seng ka kentu jur ya ki bor ki badai pe jong ka blong u MLA bat MDC ban yarap kerke ya ka ni ka long yeng knam ba ken yok loy ya ka jakari ka khambyang kumjoru ka seng ka ai ka jinge ro ya ka shnong ka bal shimkhia halor ka ni ke jingjia bat ka kentu ya ki bor sarkar badai pe ban yarap kham kloy ya ka relief fund namar hakum ka ni ka porkrian ki don kam ya ka jinge rap nakalyang baro te ngina liang ka seng ka HWC Northern Circle rengkat ka HWC West Kasil District ngilawan ban sngolem ya kane ka yeng ka bang yo jing tip pa ka don ka jing plu yeng hang ne ha ka snong morok persosat te ha kane ka por mata ya soban ai kuble ya i sodars jong kane ka snong kumju i secretary snong jong kane ka snong te khantam ya ki niki dikot ki jongi ki bedon hang ne kadong pat kathany gila pentip hangi kum ka Northern Circle kat kumju ka haga juasi West Kasil District bah kane kapor pengilala ban pendiap ban sengoliam ya kamram kaba gila wan banno lagi jingyarap ki balong lagi tier rengkat ki marbam kumju bat kasong bisa te ngasngau ban kerpat ya kiwe ru ki seng mon ki seng mon kinong trei mon subha ki badon kaman sim bat sngolem bakin phai khmat lem ya kum kane ke jingja khnang ba kenyo kloy ya ki jingyarap ki bapura namar ba ha kane kapor kabamata kadang dai kapor kabakriat kalong ka ek kaba snow kta kaman sim kaba snusi yang i kum ki pajba ki ba don ka jingkit kle na banta ka jaj benru ha kane kapor